Jingpule kena gashiti u Paulus buku chagi Kristan ha Filipi klenong ka baar kad khon iway hadu saw. Namar kata lada ka jingim jonga hau Chris ka don bor ban pentingen yipi lada ka jingit ka la ban ai bor ai mensim yipi lada ka jingat slok jongi hau mensim buku ka tre kam lada pidon jingsngo melung jingsngo lem yanga do pendap yanga da ka jingkemen da ka bayadon ka ju ka jingmon ka ju ka jingit ka wei ka mensim ban ka jingmon jingperkan wat de da ka jingkan roy yakom ne da ka jingkalo henry da ka jingsngo ren tanyo ya ki wei kam halor ban ya lade uwei pa uwei un kampen ya ka jingbentoy ki wei pat ban yala ki jong ka ktien jong utroy kasam shispa lai phuwei kad khod iwei hadu lai ko try ka do nu jonga kam sarong ki khmat jonga kim mir hanga me kam pen net por haki kam ba kraw ne ki kam ba palat bor yanga kaminsim jonga katngen bat kahun kum ukhun long hajin bun kakmi la jong kumta kahun kaminsim jonga ko Israel do kiramen how try nadu minta ba chunom hor ka gospel kat gom ulukas bukhu ilanong ka khat saw kad khor khat ar hadu khat saw de u jisu ula ong how trying ubala khot ngom hai u haba phipin long ka jing khawai min sngi nimen miet what where ya ki lok ki jor de ki henmen para ne ki kur ki jan ne ya ki para marjan ki baruspa pa kini kinwer pat yipi padhagada ko rukom kin siu kliam henry haba bi kre jing khawai do wer de ki baduk pakir du kit kut kti kut kjan kit ko kit kia bad ki mat la mat pe pat phin se yo jingker khu na mar ba kim la ban siu kliang yipi u Blei un sa siu bai nong yipi ha ka jing mi pan ki bahong ka gospel jong u try